Kasam ke bandro pausan ya orang ba jingruai kasam ke jingruai u David ke jingero ke ap ya me au belai haseon bat hame on pendep ya ke kular ame ubos ngau ya ke jing doai hame kan wan ka do baro ki jing le bom hok ki job ya nga te ya ki jing palat jongi men sat no mami suk uto ubriu yo uba mejiet bat uba me penjan hame ba un yo shong haki phalang jong me on pen kedang yanga de ke jing bha ka ying jong me ka jaka ka ba khu ka temple jong me diki ege ge be eating men phai tin yangi haka hok au blai ka jing penem jong e meu balong ka jing shania ki ba kut ka khendau baro bat ka jong kita ki ba shajngai halor ka duriau ubadala ka jing klan open scam ya ki lum habala panpo ya u da ka bor uba pensngap jar ya ke jing kerhu ki duriau ya ke jing kerhu ki jing at phlung jongki bat ya ke jing khi wen ki pat ba ki taru ki ba shong shaki ba kut e ki shepting ya ki dak jong me ya ki jing mi ka step bat ka premier ma pen shot kmen me wan khmi ya ka khando bat me ai ya ka me pen sbo shibun ya ka wa ublei ka shlei da ka me pen mi keu ya ki haba mela kre kumta ya ka khandau me ai kerhai na ki nur jongka me pen them ya ki jing at jongka me pen jem ya ka de ki lap prao me kerkhu ya ka jing mi jongka me pen pang pan sngat ya ka snem da ka jing bha jong me bat ki lenti jong me ki pen jaw klen ki jaw halor ki jaka plang ka riklau bat ki lum la panpo da ka jing kemen ya ki jaka plang la kup da ki ken hun ya ki temru la tab len da ukeu ki risa namar bakmen bat ki ruairu